ba Lumborlang lingdo Nonglait ubaladon sau pusan senam karta bot bode nak Shnong Mawkyllei ke Shnong ke bahap apo Mauthat Raisan constituency Eastern West Castles district uklamwan pai Ïing shu nado bomi na yen hakapor sau BJAA men step jong ka sau tregunai luar arja arpsau Sngi bolomi na Ïing uni rang ba upong patulun trak sut ke bayong ke bathok lain le bat kup da katap mo bathok cek jar ngam gre ke bala kamrim kumta na kaliang gibah Ïing hasam ki kerpat balada kinu ki biyo iu sngo ba ban pentip lam da ka bapun hau number nyo not san not ar khandai sao bat khandai sao pra san lai ar sani wei pra khandai Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya